Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kan long le se ka jing khun ka ba itnat bat ka ba shongshet bha Hanongston District Council constituency na ka banta ka ni ka MDC election ha ka ba nalor ki wei pat ki kartong ki lapan dep ya ka jing thep kerteng ha ki kenta ba khaddu e jong kapor ban pediang ya ka jing thep kerteng usamla Michael Thongni uwei na ki samla rangba na ka sor Nongston ha ka laitrik ubnai rempang arajar apusan ulalet ban pendep ya ka jing thep kerteng kum ukertong shimet na ka 27 Nongston District Council constituency na ka banta banya khunya kani ka election MDC hakmat u returning officer hapo ka shlem trekam jong u deputy commissioner ha West Khasiels district ha kani ka jing le thep kerteng jong te usamla dasanran lang ki nong kershan ki jong u ki bahayeng hasem ki reorang ba bat ki wei ya kata ngakwa ban pen itu swai ladi ngangadai iba Michael Thongni lakha lapun yang kasnong penengrei da ikong Violin Thongni bat Gabriel nong dekat ngalahe alasan kasnong penengrei ngalapule hapo St. Peter School te nama bangalong ukna syakri duan nga nasajit banlik pule padar hapo sabe narit te hadin jong kata kajing let ka jonga syaka jaka ka banga pule kum upadar hadin katu kat ni benai nama hadu katu senem de nama arba mau blay ula jet yang bangayat kam syakri pat ba kuma pipilatip ngadani ka silem ya ka banga syakri upat ba ibal baria hapo ka state block away tengah layat kata ka lenti bat ngalawan no hapo New Nongston banwan pai nakajaka pule bat ngala lek pule no sa syapo Anderson High Secondary School hang tu pat ngila yasyong yasa naduk tu kapor hadu kini kisingi hapo mau bersiam New Nongston temantang ala syongkha hapo law up hang tei hapo New Nongston hi kena kaliang ka jonga ka jingmi ka jonga kanika election ka bamanta kadai namar ka jingwan kerpat jong kirangba kilong kemi kisamla nakapor syakapor nga kumuriu rangba uba jusyakri yaki pait ba akasin ka bahnyo ngamla syu banset nga haban mi syakmat nama kidan kam ya ka jing syakri ka jonga bat ngaru kum usyakri barit jong ki pait ba ubalayat nakapor syakapor dagi pop husnem ngadon kam bat ngasngotu waka mensim ka jonga ka angnut ban syakri yaki te ha ka jingyat nanti ka jonga kum uriu samla labon teli kisnem nga persyang ban lekat kabala ban wanra ya ki development hapo kathan dakabor ka banga red ka jonga ngala persyang ban yat dakaba ngakentiu ya ka yokam yok jam jong ki samla lamba ki snap trikam ki jonga ban ai jing hikai yaki bakin yo ban seng yaki kam ki jam ki jongki nama ngangit scam ba usamla hi udai ulawei jong ka jella ka jongi lara ki samla ki scam ya ka terpeng ka jongki ngangit scam bakin long din mandin ki jongi ki don ya ka jing shania ka jongki ha ka rupam ka scam kana kaliang ka jonga nalor kita pat ngala jule eru ki kam syakri pat ba ki jonga da ka banga yarap ki seng trimon smubha khamtam ki bapai ki breu ke badan jing duna ha ki department bada ka juk kapor ya ki seng ki badepai ki nongrep ngayarap ya ki kumno bakin nya syakmat kin pentulun syakmat ekam ka jongki da ki jingkersan ki barit jonga habanga yo ya ki lat lamba ka jingtho ka jonga haki proposal tena kali yang ka jonga ngasuthu bakum unong syakri pat ba ngadon kam ya ka jing syakri ya kadon kam ya ka jing it jong pat ba ngadon kam ya ka jing punkup bor jong upat ba ha upulom kenang ba upulom jonga unong ubanep nama ngalat dodon pa ya kata ka sap bo bleu uai bangan tho ya ki proposal berman ra jing mentoy henry ka ba khang nanti yang yamanta ka dei namar ba ukulom ujonga mo uklem don ya ka bor jong pat ba ngait scam balara upat ba uai lat yang bangan long utau MDC ujongki now how ni usnam arja pesan pat kumta tete hadu kisngi ki samoy ki bakut no nganla banwan ra ya sibun ba ki jing mentoy dan ki schemes ngamdon kam ban aptang had district council ndai saki wai pat kilentiru kumjo tanakali yang ka jonga kani kapor ngakwa banbu ya ka jing kerpat ka jonga ya ki khun samla ya ki riurang ba baro bangimdai ban persyang ban comments ya ki kentin ki basni opo ki YouTube channel na marblay manta ki don cibun ba ki khun ki khana rit mo ki badang rit ki badang pule ba persyang ban penon kami ka social media kum gawe ka platform bakin pule tilada ki yo ya kata ka jing comments ki basni ki jong ki khun samla bat ki tu ki basngo tanap ban comments kan kta no ya ka perkhat perdan ka jong ki ni dei ka jat ban riu khasi ka badan ya kata ka akor ka burom tengi ngit scam
bahajaka bangin kentha hajaka ka bangin kentho ngin duai na kabanta ki candidates baro ki bayale ya kani ke election khnang ba ublei un pensngap ya ka jingla jongki ban pensngau ya kata ka jing angnut apa ko ban chakri upat ba aru udi ban duai sha ublei ba dakumno kinla ban jit utau kandidat hakata korupam ka babiang